Ka Committee on Empowerment of Women ka Meghalaya Legislative Assembly haka jingelam ka kong Santa Mary Shilla ka MLA na sutunga saipung haka khatnyo tarik unok pra arja arpusaw ya kalanot ka balalat im na ka jingsha thangding halau kurem jongka hasnong niriang Thatlasgan Block West Jante Hills District. Haka komiti kabalik jingo ekatay ka longkme kabadan ringot ki kon laya don lang dagi dikot bakantop yaw ba Adelbert nongrum MLA na Shillong North uba wailat miki Shillau MLA ka Juwai bat ki officer ka Meghalaya Legislative Assembly Secretariat. Kumban syupen kan mau bahadien bala pau partai lingba ki kubor baka kong wamper suting kala sya thang halau kurem jongka hasnong niriang kan National Commission for Women ringkat ka Meghalaya State Commission for Women haka arpo tarik unai wing araja arpusaw kila lay banjingo ekate ka longkmi ka bahapadeng laipusan bat saupo snam karta ka sya sumar hasilong Civil Hospital ya ka bahadien lapan kan riapat sa Negrims. Kanika kam kalapau partai haka khat khandai tarik unai wing araja arpusaw sisngi hadin bakakong bahalang suting ka headman jong kani ka longkmi kala ujo da ka ijahar persya ya kurim jong kakong wamper uba dahun dekar ha umulong police beat house kata hadin ka jingsa priang ki dor ki papen i ya ka beriu ringkat ki den sya thang da ka ding ki ba isir khai hadu kata kat kum ka ijahar laong haka arpun riu tarik unai lur araja arpusaw la kenno bau ba dahun ula bom la syo bat penting khu ya ka khli jong ka hakan ro yeng hadu bakakong wamper kala yap ler bat hadien katu kat nipor anda kala kendit kala syamba kala syak thang bat mar sendap jakum tai ki bahiyeng kala yalam ya ka syakasnong kut hajan puryang ban yo jing sumar kakong bahalang kala ong bahadien artayo la wanmi uba dahun ubala yalam ya la ka kurim sa Shillong Civil Hospital ban sumar bat hadien artayo pan ulawan bu ya ka syayeng bat petno klamwan pai shu Naka jingdon kani ka ejahar ki pulet kila pak kran yau teu brio hakawai ka longkme ka ba ithu yu da ka ba ulai thu bau trei par do yong la ong bau lawan pendam yala de haki pulet umulong hak step jong ka khat khandai tri unai weng araja arpusaw bat ki pulet kila kem yu bat ka jing toket kadang ya chakman ki bor penyat ka Civil Hospital Shillong kila ong baya katai ka longkme lawan ra ningkong haka nyau tarik urisaw araja arpusaw bat kila pentip chaka police boot ka badan hakatai jaka sumar Kila ong boom dan jing subai nomor ulok jongka udan baik batka hado bakin da shimrai ban mi no na kate jaka sumar haka shi tare unai wing araja arpusaw bat lawan ra biang yaka haka khat kandai tare unai wing araja arpusaw la ong bakal thu baka jing ing ding jongka de na ka jingle jongka hi bat kam dan jing kano ai yalo lok bat kum tala pentip saka police boot ban le la ka kamram Dak bapen pau bakalong ka jingja ka basngusi ka kong Santa kalaong baka komiti kan shimkhia bakalanat kan yo ka jing sumar ka babha kala kentui ki bor an ban toket ikane ka kam bar bodan kti dei ban laj nakti ka an Seusi hado kata-kata ba kane ka jingja mpoi perkhat tau ubriu ngatip ude na konsuensi jonga ulok jongka martip ngala siau kata siau thang pa une ubriu bele ule kumne dang tang ba nga duway gani ka longkemi bakan yo kata kejing sumar ka babiang nakataru ni klem yo ban lek ha katu ka posha ni krems ban yo ban kran ya gitu ke doctors tang menta ni kit kya borok ki kam ki jam kam tam nam ta gani ka longkemi yin ya kren yin ya penbet bat i MLA bat komiti jong yero yin ya trailang Bat kasnong ru inya trailang inya kren ya gini ki doctors bagin ay sumar bhai ka nagalyang ka sarkar ka kanyarap shu ya gani kalong kumi kamtam kum ka jingjia kumne ngimla ban mudur hadu kan ka jingjia hadu ban kan shitom kanu benai kanu snen ngimtip kan koin tang ba nginya don rangkat bat pi wat kuslaira ya gani ka yim rengan ong pi wat kuslaira ngin don bat pi hakan do ko kopor pin phone yingi pin kan mau yingi ngin sedon bet pat pe te nga kwa ban o yaki police department ru baskyo bha ban budden ya gini ki kam jongki bha ki ulale sniu hado kata-kata pin ndere ban pelaj lene ban jam ya ka an de ka an he ade le hi kata ka kam de man le te karpat ipi ba pin pet khnang ya gani ka longkmi panyo kata ka hok jongka sakaweru ba utu bro unkon mau ba ude ban yo kata ka punishment ude ban yo ya kata te hak state jongi ka duna ba ngi ikumne ba jingja ba sharke ba
kaduna ba ngasiaw si ba kajia hadok kane kalong kami seberdok seka kisutam borok kaliang sakane ka jingjia ta kan kin sutam susu tawat ko slai ra ngi don hi mangi hang ne borok ngi don lang kisnor ki don hi ki MLA ki don hi ki committee jong hi ka government ro ka don bat hi wat sngeu kinu ki ba yim respond hi phi aga nu ko kom ni respond hi phi ni yara hi na contribution jong ni rong yara phi na contribute ka sarkar kan yara phi te phi don ki jing jong phi samtam ya gane ka nong kami agar nga kwa ban ong ha snong ro siaw ba ban pentip yangi bangila ban yara ting ni don ki jing do nama nimla araban penbiang barok khoi tang ba very rare cases don kum kita nila aban le ki badon kam Nakaliang uba Adelbert Nongrum ula benrap baka komiti kan bot dia ni kanika kam bola pen pau ka jing sngaushania ya ka sarkar bat kibor badai pej ban pendap ya la ka kamram bara po ko perthai ngi don ka an bar ka an kan le la ka kamram kam tam yek te ki brio ki balong kum kita ki nong penyap brio kum kita ki rio dosmon lani ban le khanu ka kam ban penting persmit pensir yak yam lang salang ka yeng asem kaan hi kan noma kaan kan trei la ka jong kamram ban rak ding khong ya komuni ki jing snio tiba sedang ban kharoi hakani kari ka bait ka jongi ngiru na kalyang ka committee apo jalam jong chairperson i madam Santa Mary ngini ai burdin baringit scam ka sarkar ru kan le la ka jong kamram khaptam ki brio bron ka an namakani ka laya chkalti ka an kan le la ka jong kamram barkaan nga ong ya pi sikentien hani ka por khamat jong ka yega sam khamat ki he snong bakaan kanumap lanu bat darilei ya kita ki brio ki bade ban mat ya kita ka jing perstom tere kalong ta ka jing kentu na ka banta jong ilang baro khamtam ka snong ka thau kinong punya snong kilale kamram kadai kani ka kamram kadai ti ka jeket khlia o pila pendep la ka jong ka banta khamtam ban su ngap kanumlong namar ka don ka jing pen mau daga ketir nongwei kebakiong silent is the greatest crime mo kajing sabjar kadai ka kampanya brio ka bakrautam tinga smo banai kublei nang ta kasnong kayeng kasem bamdei ban buri komuniki ki jingjang baningit scam ba komuniki ki kinum jashu hani kari ka bi jongi ini kermen scam ya ka Christmas kalajan bo sem thamai ublajan tonginyo ban priang kejekerku haki yongi longi long sem jongi kanang ba kajing kala kajing kemen kajing kermen kajing suk kajing sengai nomor sensyar haki longi long sem bar khamtam hakari bar kajat penrio barokoi uba wailan miki shilla ula kran halor ki scheme boper na ka sarkar India bat ka sarkar jilla baka lanot kan yo kilat jingerap kenthop na ka Ayushman Bharat bat ka victim compensation scheme ong ye ka yeng ka sem khundai ban ting ban leitri kani ka Ayushman Bharat kala cover ya pinu ki born victim mo kabaar kalong ka kadai ka victim compensation scheme kadon ka victim compensation scheme ka ba kani ka scheme ka yarap ya kitu ki priu ki ba kum kani ka jingjia under ka section 357A CRPC kani hado lai hado nyaula ka kila ban yo jingerap mo na ka sarkar kani kala don dengan ang kali shwa pangan wan chani ro ngala konsol ya kani ka district legal service authority namar kani ka habyaj menangta te ngala kali ba proses ngala bakila ong ngala ong iki ba put it under emergency kabala baknang bakin yo kloy ya kani ka jingerap bat melu mala kila kani ka kan depend ha ka katno ka jing ing jong ka mo ka ta ka jingjia te lai hadu nyeula kidai ban yo jingerap habdeng but sakaway ka ba kani ka kikila ban yo jingerap kadai kani ka PMAY scheme na menta ka relocation dada don kum kani ka jingjia kani ka long kume ka la ban yo ya ka yeng batmai under PMAY scheme na menta ka relocation nama tengah ngarang keren borang basnong tengah saya keren baru video oro dada yu namar ka kikimpat yo ya ka yeng ka ba ayu hado menta na ka PMAY dengan sia keren baru ayu ro baknang baru yo bar ha ka jok por kila ban yo ya ka free legal aid and representation pim.com la.com tidar kini kita
kita don ke leader ki bala support na kalian jong ke government ke singa ban follow up ke yakinero ka jo kapor pada jo kapor ke one stop center kumba pila tip ka don po soba muswang ka pila ban le ka do kapor na benta ka medical aid legal aids anything any query singa ba yu man ngala phone ya ini DSWO jong niro te hiro ila wan kini kisni bala dep ki na kalian jong hiro ila ay jingira kat bala hak jing sisya mo ka badon scheme na markadon ka jong kan Nirbhaya fund belum malah untuk kita kala dep ai ya kani ka jing but khado ro ba kani ka onda la ya ke treatment onda ila kham khlan ila ro ban yo ya ka scheme under the National Skill Development Corporation na bantaka ban long self reliance onda ila dep ila ban yo ya ka scheme na ka sarkar nang lari kwa ban tray ya kanu ka kam business la jong belum malah kadon ka scheme na kaneka National Skill Development Corporation te ya katangi don bok ba bat ni banjur khamtam ya ini long kumi ba ngan kumbangila karpat ba inlet sha ka hospital namar kini ki scheme kinnom cover lada imlet sha hospital te nagata ka daw nga banjur ya i kumayu nga karpat ya i singaw ba inlet sha ka hospital nang bangin yo ban yarapi Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya